ngadap ta kajing sungo yu blai sai sen ka pori ka bangayo banya kran bat phi lengba ka ktin ka ba im ka badon bor ka jong try unang penim jing yu Jesus Christ kan ma habang yalap ka gospel mde yalap lamwir mde kran lamwir mde kran klebi namar ka ktin ka jong blai ka long ka bashisha bat ngi kran dia kata ka bashisha balai ngong ka long ka bashisha namar ba ka ba ka ktin ka jong blai ka thu lupa ka jashisha thik kumta tadai hangta ba ka ni ka ktin ka dai ka bashisha hoi la tho eka da ubrio hundre bla persat da umen sim ba khoi jong blai tadai hangta kwa banong fi ka ni ka ktin ka dai ka bashisha kanom lat lano ro ka ni ka ktin kani ka ktin ka dai ka bla pensat mun sim ka dai ka ktin joga jingem wei banget ka dai ka ktin unyo im marum ne ktin udah hiu Jesus Christ badeng ta hagini gisngi sunotanat haban yalap syapang ka jingwan arsian ka jong Jesus Christ Henry dangdon shibon hagani ka por na snow mapimpat pediang ruwat ya kata ka jingwan ka baningkong ka jong kumnungin kerana kata ke jingwan ka baar lada pimpat pediang ia kata ke jingwan ka beningkong ke jongu tedeng tang yalap bat yalap ru ia kata ke jingwan ka beningkong bau jisu ulawan sini ka purthai haga kpo jang ka meri lakaya na kata ka thaisati ka breu ka baklamia shong baru breu ya ka bakalapun ya uni uplay uni ujisu lawan haga bakin jado lakaya bat kumta ula syakri lapan baptis yu hakwa Jordan kum tahu la sedang ban syakri ulapan pej ki mamatla ulapan ya ki bedekok ki bepang yang tholi ulapan khia ya ki bayap upenim bat haoi na ka bantai la diru ulaki halor ka ding pna la sakna reu hangta lapan le ran yu lapan jenjar yu baru la yap bat haga sngi ka balai ulami pat bat ulaki ru syabneng deng tang yalap ya kata ke jingwan ka beningkong ke jong balada fimpat la ban nget ya ke jingwan ka beningkong kumno phila ban nget ya ke jingwan ka ba arsin ke jong bat ke jing sha ka long balada ke jingwan ka beningkong kala jathik kat kum ke tien ke jing tho lupa hatu ke jingwan ka ba ar ka numja hatu kata ke jingwan ka ba ar ka numlong of course ke tien ke jong blai ke tho ba ya ke jingwan ka beningkong la dep ya thu lupa ba ke jingwan ka ba aru la ya thu lupa ka bamut ka dan hadu ko ba lai spa lai posin ke jing ya thu lupa ka ba la jathik ya ke ka ban saja ya ke jingwan ka jong jisu la dep ya thu bai kum ba kalong tadeng ta nginget bau ni jisu udai ta namar la dep ya thu lupa ya ke ta ki baro ba nginget namar la dep ya thu lupa ke jingwan ka beningkong ka jong baktin jublai ro ke thu lupa ya ke ta ke jingwan ka ba arsin ka jong kum bau layap ula mipat bau lakiu no lum olep un sawan biang sisien hakata ke jingwan arsien ke jong te kum no in kran ke jingwan arsien ada pimpat ngai ke jingwan ka benengkong ke jong pediang yu jisu namar la pim pediang yu jisu kat kum kata ke jingwan nengkong ke jong pinum lajim lada kawan ke jingwan arsien ke jong badagni ke ski na kwa ru bani kren syapang ka jing thu lupa na ka ktin ka jong blai ka ktin ka jong blai kala ya thu lupa ka ktin ka jong blai kala pentip syua bakanja khnang banginum ang lengo khnang banginum kendit utrai ula dep ya thu lupa ya kata ka jingja bat habangin tip ya ka jingja mde bangin khmi syapo rom ne bangin khmi syapo amerika ne syamingi syasapngi ka ka bangi di ban pej bangin khmi la ka jong ki khmat ka dai tangi ke Israel ke Israel kadai ke timetable ke jong blai ne kata ka time clock ke jong blai la ne kata ka baje ka balong ka por ke jong blai tadeng tangi haban page ke Israel namar ki ki program ke jong blai ya kita ke ba unle ya ke banja ka baje kadai ke Israel kalong ka program ke jong blai tadeng ta habang ipej ke Israel ni ke singi ke banja ha ngali man kini benai itu beladap kumno ki layat her ber ke Gaza kumno ba kila ther gitu ki roket kumno ba Israel kala ther kala kata kala dabja henring ye kran pat ka jingja ka bala ja hakini ki artayo menta kala don ka jingja ka bala penkendit ya ka perthai ba kata kalong baki jiu kumba khanrus pa ngot kila lech syapo kata ka jaka ka bagi khot ka temple mount ka jaka ka baki kinget ba ka dei kata ka ju ka jaka ka baladon ka temple ka benengkong ba ka temple ka baar Bal kata ka jaka menta ka temple kam dan syo
Berkala yang ban ka mos jong ki Muslim kata doma frok basta kawai ka Al-Qasamos. Bagani ke jaka bagi Muslim ki wan ban duai ki wan ban le niam jong ki hangta. Bala sya tangi ki Muslim ban wan le niam hangta le ban wan ni kata ban duai ban le itu ki jing le niam. La sya tangi ki Muslim bagi ki Israel msya ban le hangta lada ki wan kum ki toris ka biang lada ki wan tang ban syuan pe kai ka biang. Rem sya iki bakin duai msya iki ban sya jingit msya iki ban ruai ne ban le kan no ka jing le niam ha kata ka jaka bala kot temple mount. But ya kata ka triti le kata ka saskular wala yate no do usnam ka khandai spa ndri punyo. Bala sya ya ki jiu tang ban syuan kai tang ban wan pe kai le tang ban syuan long kum ki torres nre onum sya de le leru ya ki ban ya duai ban ya sya jingit. Henry kini ka artayo mentag bala adep. Kilawan ko bakhan rius pangut kita ki jiu. Berkilawan man duai, kilawan man syajigit, berkilawan man yam, berkilawan man ya lenyar, kilawan hangta ban puli ya ketien ban ruai ru. Ya ke jing ruai national anthem jong ke Israel. Kiwan hagani kasni namar ba kaderu ka celebration jong kata ka Tisha B'Av. Ki khot ka Tisha B'Av ka bumut kadai ka por ka baki kikin mau kadai ka sngi ka baki kikin mau ya ka jing penjat no ka temple ka bandengkong bad ya ka jing penjat no ka temple ka baar bad la nyo ngini ka sngi kum ka sngi jong ka jing yam ka sngi jong ka jing kala ka bamut ka sngi jong ka jing duai ba ka sngi jong ka jing sha jing et bad kilaiwan ba kilaile kum ta ha ka ta ka jaka bad kala pen bitar ya ki Muslim kala pen bitar ya ki weipat kiri jong ka perthai namar Bakila penkanya kata, hoi ngi bagi Islam kita leit no apok ke jing sensyar, apok ke jing alam jong Prime Minister beremu Benjamin Netanyahu kam jam kata hanrei uni Prime Minister bertemai Naftali Bennett. Uang kilet, bara baki kila leit. Kaduan ke jing penrem nak pertai uang aklam ong gi bikin leit duai uang taman sulong tangkum gitaris. But kani kadai ke baja tang mentah kini ki artayo. Kia yam, kia dimandru, ban pen yang biang ke temple ka balai ke jing angnut ke cuki kalong ke temple balai ke dai ban yang ha ke jaka. Berkata ke lapan bitar ke pertai. Kamtam ke pertai Muslim. Tadai intang kwa banong ifi ke sengi ke bamenta. Ke pertai kala ada bitar lupa ke Israel nado mensyua. Bada kini ke Islam ke beladap ru ke bitar. Namar Wakila yo kamtam ya ke Jerusalem kum kata ka nongba jongka. Hagasnem arajar khatnyo haga jing senchar ka jong u President Trump upen bena ya ke Jerusalem kum kata ka nongba jong ke Israel kala penbitar pada mengipet ya ke UN. Ngi hado hispa pratli ta ki ri ki bala yang persya ya kata ka rai jong ka ri Amerika. Kilong persya ba kim pediang de leru ya ke Jerusalem kum kata ka nongba jong ke Israel. Kidan tahu kendai teli kiri, kiba Yaisha, ni kiba pediang ia kata gerai. Lai tusan teli kiri, kiong ngim syak siliang ino kila abstain, dan ki klem pediang ino. Badai heng ta kendai ki pediang, lai tusan kim syak liang, shispa arpular teli kiri, kilong persyak. Perkat fi shispa arpular teli kiri. Kilong persya ke negara. Bat kalapan bitar rekimnut ban lei namar baka Amerika kalong kum kata ka men rangba lene men rangba jong ke Israel baru ulong kum kata ka kenro lene kata ka jingeda ka shil lene kata ka state naga menta ka Israel. Tadai inta ka pertai kamnut ban lei hinrei habangi pet ka ga bajahri Amerika menta. Ka Amerika kala nang dubor kala nang ring sedot ring terkong Bangi pai ki news gini singi kum bahado lailak kita ki nong nong jongka ki haban tia sya surok namar bakila syabe na ka yeng ka baki ki shong namar ki mla ban siu ka ba yeng jongki ki trying ki labbe ki ai eviction ki haban mi no namar bakimla siu ya ka ba yeng ke jongki namar ki trying ki ong namar baki kim siu nginyo na epat ban siu khajna sya ka sarkar namar ki trying ki haban siu ka khajna Tegum tala penmi no ikini kinong song wai. Man mentaki babon kidon hasurok. Kari Amerika kensan kala syumi no na Afghanistan. Kari katma kala peniam rem ya ke Amerika. Shimit klem ya to wad kari Afghanistan ikiti kinong sensyar ki syumi la kami ki pet rem nang ta.
kum ki bala syarem ki mi nang ta bakla pen ran syah ia ka khmat le ne ka dur khmat jong kri Amerika balai ki le kum ta ka daw ka lom bagi thu bagi ka thma kam poi syai ru bakla pelut kesan ki bat ki sngo tho baka plateng ka ju ki kala stang kum ta ki haban mi no wat na ka ta ri ya ka baki le ne ka thma la jen arphus na menta re kam poi shno shnoro tadeng ta kri Amerika menta taman pe ila diru i kum ba kam la sho tadeng ta kan sakan ria ya ka jing kan shan ane ka ta ka jing da i wei pat kiri kam tam ngai ya ka ri Israel ta ba ka ri Israel kan long marwai ka de ka ta ka por ba kiri jong ka perthai ken nyom ken thambor pada bangi pe ya ka tin ka jong blai kan jabi thik kum no Ezekiel kan long balai pra lai kan dai ka ba kren ya ka ta ka thma kum no ba kiri jong ka perthai ha po ka jing lam jong sem jong ka rush ka Russia ka Mashhad ba ka Tubal ka Syria bat ka Turki kinwan banyale bat ka Turki ringkat bat kita ki perlok jengka kidan duduk bo sanpo nyau teli kita ki ri muslim ki balaya teli lang menta tang ka wei ke jing thmu ba kata kalong ban penduk pendam ya ka Israel ban pen khoi no sundan ya ka na ka map jong ka perthai bat menta kan ja ngimtip lenu kan ja hanrei ngitikna ba kene ka along ha ga jing kham ba deng ta la da ka tin ka jong blai ka le tho kumta kan ja ba kan omlai tadeng ta anda habakin wan ile thma kat kum ka tin jong blai ka long kan penlengo ka perthai baro ka wei namar ka Israel kan job ini ka thma bar habaka job man penjam ya ke Israel man pensungo bahai ke Israel kumta kin ai ya kata ka jingdawa jong ke Israel man penyang beng ka temple ka balai how tau lom ki ong temple mount bad habakin penyang ya kata kin kemen namar kin wan ra beng ka jingnya lang borot hangta ban sedang yang kin nyam ki rukom ya ka baladap kut mentala kumba arha jasnam mentakin penim biang bagataru kalong persyapat ya ketin ke jong blai maru Jisu udah kon lang berat jong blai ubaladap kit no e ka pop jong ka perthai bar ka jingknya ka jong ka batang sisien kala biang e henriki jiu menta kimut ban penyang biang ya kata ya ka bakam dai syu kat kum ka ketin ke jong blai kat kum ka mon ke jong o balkin penyang badeheng takin penyang ya kata ka temple tang apok hendiat sengi badeheng ta bau tau merat klau un semen pau la jong ka dor ke jong o badeng tan sedang ke jing sensar jong merat klau nang ta nyos nam bar kini ki nyos nam kidan nyau teli kita ki ai hado laisen pat nyau teli kita ke jing pendat nyau teli kita ki turoi nyau teli kita ki peliang jong ke jing bitar ke jong blai ki ban ja ki ban long ha ke ki por ki nyos nam ke jing sensar merat klau bagri ke por ke bat cinjar ke por ke ba ke por ke ba kordit hado kata-kata bat ya ke ba on penjenjar ki mde do merat klau on penjenjar do blai men penjar kita ki bamngat penjenjar syuha ka do namar bekim simla pediang ya ga jing penem ya ga jing pelat ya ka baula pha dalau jong khun ban pelat em ki kim pediang tadeng ta ki sa ha ga jing bitar ga jong blai ki sa ha ga ta ga jing penrem ban penrem ya ki an penjenjar on penkordit ya ki ha kita ki nyau stam jong ga jing sensar jong merat klau tadeng ta kwa banong ifi hang ni ada dung tang ipin ro ngangat ka no ga jing pang da mi tang wi to jaw ka no ga jing selang da wan tang jing pang iba melum malar kat no ke jing syaptien kat no tam ka ta ka por lai kan long ke jing jenjar ke jing kordit ba ya kita ki bamnget tadeng ta shwa ban poi ka ta ka por balai pin pediang no yo Jisu ko munong penem namar ka tin ka jong blai ka ong bai ba umdan ka waipat ka jing penem ha ka waipat ka kerteng kwan tuleng ne ka por na ki kam ki apostol kalau nong ka basau ka dekat ka bakat ar ka ong gumne ba umdan ka jing penem hano ha waipat dan cipenem hano hawai pat mdan ka wei pat ka kerteng mdan pat da wei blai ubala ban penem naba omdan da ka wei pat ka kerteng hapo ka beneng mdan pat da ka wei ka kerteng hapo ka beneng mdan da ka wei pat ka kerteng ya ka bala ai ha pedeng ki brio da ka badai an penem yangi mdan da ka wei pat ka kerteng ka bala ai yangi ka dai tang ka ta ka kerteng ka bangi tip ya ka bangi ngai ka kerteng Jisu shwabu Jisu wan wangel le betul lupa wang ba on kayu Jisu uban long unong pen em jong perthai bom dan uno lene ka no ka kerteng ya ka badon ya ka ne ka bor ban pen em ka dai tang ka kerteng ka jong Jisu tanga sungo ka por kam dan shu yangi
ngay nọ xoài cái này cái chính quan cái bên nâng con cái trong ô ya cái cái bộ là đẹp bên đẹp halor cái tiếng na bala ngay ya cái ta pin light cái ya cái chính bên din jar ha cái chính quan arsin cái trong ô và đây ta qua bên ông phi shaban ja cái baro shwaba kan kordit cái ta perthai pediang yu jisu namar u jisu unrong no ya phi cái bangai u jisu pediang no ya phi sha cái jaka cái bộ là bên kre na cái bên ta jom phi và pin light na cái chính kordit hagati jin sanchar jong berat klau bat nang ta shakmat kan long sunan kapor jong ka jing kapor jong ka jin janjar ba on bread no what you ta usoi ta no syukur ka perthai yau tau marat klau bat yau tau nong thul palam ler ban bread aga pung gading ban bread hau tau kendok bala pen me bala pen janjar mit labat ski ong ka tin ka jong play segi bam chukot ka long si sha kapor jong ka jing kordet bala da phi phim dan ha ka jing pen em ha ka ne ka lenti la film pediang yu tau nong penem penjenjar lang baru syaitan uba pipi ngai uba syukur pi pediang no angani ka por yu jisu ka ba ka por ka dang don ngi pen bena ba ngi pen snow ya ka ju shi ka ju ngai no shwai ya ka jingwan ka ban ning kong khanang ba phinyo ya ka jing la em la da wan ha ka jingwan ka ba arsin ngi ne dwai ka ni ka por ka ba menta phila ban rai ka ti ka jong fi phila ban pediang yu jisu pediang no agani kapor kat ba kapor kadang biang kat ba ka jingkhang kadang ple kat ba kalat kadang don pediang yu jisu dai ta mo pelai fi na ka jing kordet na ka jing jenjar ba na ka jing penrem bom chikot na ka jing yap ha ka du chok ngine dwai pilam ra ki ti jong fi dwai bat ka ong tra jisu nga pla ba ngalong no pop nga ai ngo ba mi et yanga amar nga tip ba melong no pen em try pen em yang sai yang ada kesnam jong bang pediang yang aku mu try bo nong pen em jong ana do ne kasgi jisu rung hapo ka do no jong men long us em jong sin sharing a try yalam yang a try nado kane kasgi hakar tenge jong jisu amen la pediang yu jisu kum nong penem pila la em try wi ya pi yai ne bala fi don kam shu ya ke jing pensan ha ke tien pila ban phone ke ni number ka fi ya ke screen ke jong pi pila ban chenero ngi don do sngi ba ar hado ke sngi sa jan ban ya dwai bat pi utrai per khu ya pi wa ke nero ka long ke jing karpat pila ro ban pet ya ka program jong ka potnat hoi ha youtube pi ban kum ju ro ha ki television hado ke sngi balang hado ke sngi ublai ngi telekas yaki program jangka potnet lang bagi cable TV fila ban pet utran per kui fi fila yo gani ka kubor mde tam fin chukman halde sko ba ban share ro ya gani ka kubor share ya gani ka video sigi parlok ke jong pi ba makir ke yo lang ke jing ku utran per kui ya fi ba gani ke jingle ka barit ke jong pi kan long ka jing men toy ka ba kraw ki ba bon gi men sim utran ai nong fi kublai shibon ngen second do pat amen.